Kasenjuk kirang Bashnong Karipoi District Lingba Secretary Jongka uba PB Silyang kalapan pau ya kejing sungkya halau kejing ja basngsi Hashnong Tangling ha kabalai ngut ki khana red ki bakan thup ya upriming star maulong khatsan snem karta ujon Paul Nonglang khat ar snem karta bat uhami penshai Nonglang khat we snem karta kila do e la kejing im jongki ha ka khatsan tarik unaitung namar kejing hap jong sainar boarding halor jongki Halor kini kejingja kesenjuk kalalait marmar banyak kendu iu director jong ke MEECL halum jingsha ban pensngau ya kejing dawa jong ki bahayeng baladu iki khun kikti namar kejing le thurmur jong ka tanat boarding hi Watla ke MEECL kalashim kya ban siu ya ka compensation ka balong R.san lak tengka syakawai kawi ka longying jong kini kilanot penban na kaliang ki bahayeng ba kesenjuk kila penpau ba kini kejing siu kampat biang kat ban pli ya kejing du no ya ki min simpriu uba seliang ulaya thu ba kila pensnguru ya kini ka kam sya menteri jong katanat ubala pentip ba kini kan hap jong ha kejing bisar halor ka kaipot jong ki magistrate ki ban sabisar banya ya kejing jabaro nakaliang kesenjuk kala kerpat bat dawajur ba katanat kadai ban perkhat khamha ban Penkiu ya ka amount lani ya ka jinsiu compensation namar kani ka jingja ka daileng ba ka jingken sting jong ka tanat MEECL. Nalor kata ha ka biadai ba ka jing bom shingan jong ka jing samboding Haribhoi district barok kawai ka senjuk kala penken mau bat pen I ba ki pus electric kila ya jingai palat kawai na ka uwei na uwei pan kala penlong ya ki sainar ban senjor bat hap bat wanra ya ki jingja ba sngusi. Kumta nakaliang kesenjuk kala terwa ba dawa hau director ba kedai ban kham penjan no ya ke jingbu ya ki pus electric hakini ki jaka ban khanglat ya ke jing senjor jong ki sainar bat banyada ya ke jing im jong ki pai ba hakisingi ki por ki bandangwan jingja kabla jam nakani Tangling Timor district nakaliang jong kesenjuk ki nomor snong marmar ngi lawan kendu ya u director jong ka MCL ngani office rekam tu ko jingsai dia kaba nakaliang jong ka MECL do kala simchahi kaba kat kung bejing tip kaba yo na orang basno jong Tangling hakan dikasini lentong bal adap kila adap ban ai ya ka compensation kaba long arlak sistem di nakaliang jong kita yeng pat ki ong bakat kam simbri lado ti tai arlak sistem gambar kam kimpat soya ha pan yo tikai kaba nakaliang jong ka snong pada kaliang jong sunjuk rum pat ya ka department makan penhe ya kan compensation namar baka jingdo kalau di sya kaba khrau bat khamtam tadi ka jing careless jong ka MECL kaba kajing tukut jong tu wayar kade hina kata nakadaw jong kajing turmur jong ka MECL tinakaliang jungi ngileken hi bod menestaru tu ong bakadon hiki ngisim kat kum ka report ka bagi pha na po ki magistrate tigi ong ba kin hapan song bani pakhat bnya beri bani te hanre ya tu ka bagi dia ban sio mana kali kesin tong dia ban yo priang tigi ka ban kimi inti ka long pa nakaliang jong ka department kin kham pakhat khamha namar bakade ka kani ke jabro kadi nakadaw jong ke careless ni jing thurmor jong ka MEDCL department ka bala kut tu wire jong ka 11 kV kan dia ka jing let jong hi ding iya ka jing bamsngan jong ka rukom stam boarding electric shate siliang sha ki thain ribhoi ki pun ki jaka ngai I ki wat ki sainar ki kin dei ki babharu phi yo ban krani halo kani kabidi bat katu gombot hakanika bagi kendu batu director jong ka MEPCL nilai keren namar pa kadi ki ong jong phi ba ka e ka bagi siam nyelap kalong ba uni usainar khamtam uni high tension mo uwe upos kula jangan pala nama kum ka rule kadi pasan pomita lada ka jangan te kum bolong ta kamjin tu san pomita kemut ki kunai pala ki ya uni ju pos pi te kata ka bangi I kalong ba uni sainar usunjor no nama ka jangan pala cuma pol te e ka ba nakaliong jungi nglei ban ken minister ken ban director jaka MDCL kalong ba kin kham bek I jaka kham tam ki ni snong ju badon ying priu makin non penjam than yu sainar makani kala ban bu jingma pade ya ka jim ju ubun bala kan